long la ku ya ka kitang ka ba im ka ba kraw pat ka ban bor ka chong play mga yo ya ka di ka por ka ba kerpang ban play jumon ya ki katu ka ni ka jing hikai na ka kiteng ka chong play ka ban kershan ka ban yaram ka ban ai bor ka jem jingi kumno magin ya ha ka ni ka jing ya ti jingi ha ka ni ka sla jung ka kendau ka benta ka bangin ya poson na ka ni ka por ka dei uplay ubadan bor uplay ubadan bor ya kalau pensiong nongrim nak kita Genesis kang nong ka bakhan yo kad khot ka banikong ka benta ka bahapo ki kentien ki ba ong kumni ngalong ublay ubadan bor baro ngalong ublay ubadan bor baro haba pi perkhat syapang ublay ka ai ka bawan ha ka jumot ka jing perkhat ka jong pi lani hatu piju perkhan uday uay ni ublay ki don shibon ba ki juba ki ba ki brio ki ai hala ki jong ki jingshem ki jong ki shipang jong ni ublay tongin play jumot ngenya pet nya gini ka kitab Genesis kalong ka ba kanyo kad khot ka bani kong hadu ka basan ki kentin ki bong kumni Diu Abraham ulalong kendai po kendai snem bat utrai ula pa ho Abraham bat ula ong hu ngalong ublay ubadan bor baro to ya akmat jonga bat to long mi ubajanai bat ngaru ngan penlong yala ke jutang hapeng jonga bat mi bat ngan penroye mi shi kadai e ono kumta u Abraham ula ngongon hadu kendau ublay ti ula keren batu uda om syapang jonga hakmi ka jutang jonga ka long bat mi men long ukpa ya ki jait ben reu babon berlin bat on om khot kerteng shu u Abraham mi henry ka kerteng jong mi kan long u Abraham naba ngala penlong mi ukpa ya ki jait ben reu babon berlin hanging i ba ublay upaw hau Abraham kum ublay ubakraw bat ublay ubadan bor hadu kata bon preng jongi ngitep ya ublay tangkum utaw ukpa uba sumar ukpa uba penbet ingi hakinu kenu ki benta jong ka jingdan kam ukpa ubalong unong up lang bron ubayalam lani uba penbet penbiang ya ke jingdan kam ha ke jingim ka jingi uniu blay long tang utaw ukpa henry ni don kam mantil ba ulong ublay ubadan bor halor baro ublay ubang ni don kam ha ke jingim ka ba shimet ka jongi lakalong ha ka shnong ka thau lakalong ha ka balang lakalong ka bangidon community play ha ka ri bat ka jat men riu jingi para ko wei ba lingba jong new play kan don ru kan jing ka jing pen kladur sya ke ki ba kan jablay ka shiti po sya pilpi ka no balai ka khot ka ba shipo ko ong kum ni bat nganyo itu ya u ba de ka bor ka jing mi pat jong u ba de ka jing aslok ka jing sha jong u habala pen srem yanga ha ka jing yap jong u hang niu po wong ba nganyo itu ya Chris ba de ka bor ka jing mi pat jong u ka bor ka ba krautam ka ba pol yo i how Chris Jisu ka de ka jing job ya ka jing yam ba ba Jisu ula mi pat na ka jing dam shu a ka shti pol chaginong epsas kunong ba ar ka khot ka ba saw hadu en rew kini ki kentin ki ba ong kumni henry ba ublay ba ulong uba kenroy ka jing isnai mar ka jing ie ka ba kraw jong u da ka ba ula ie yangi wat men ba ila long ki ba yap da ki jing ringkang jong i ula pen em yangi lembat ukris da ka jing ai la pen em yapi bat ula pen mi yanga lembat u pa ula pen shong
yangi lembadu ha ki jaka beneng ha ukris Jesu kabenta ka ba krautom ka ba ngi ma ha ki chingem ka chungi ha ka bide ka bor ka jong play ka dei ka jing pe mai men ba ngela long ki ba layap ha ka pop Henry la penem ai ngi lingba khon ju Jesus Christ kan kini ka phang kalong ka badan kam hadu kata-kata yang i begini pen namar baki dan shibun ki por ha ke jingan ti ha ke jingem jingi kam tame ha preng ki jinge isko do bor ba dan ka por ka bang isko no mensem kumta ka longru ka badan kam bangin sko tho ngi shakri ya uneu play ubakrao hadu kata-kata ha ka bor bat ba nginom smoke tim nani banginom donyi kata ka jing smoke yo ha ka jingem jingi wat apreng ki jing e ki babon ke bangi ki don kam bangin ya lingba ni tim bau new play oba don bor baro kumta ka don kam ingi ban penyaso yeladi bat utan rai jong kata ka bor ka jingi ubalong uplay uba im bangiru ngilong ki baklan bat bangin yo ikata ka bor ha shilinter ka jingem jingi what happening ki jinge ki ba ger saudong bat ki ba ger tawer ya ka jingem jingi ha ka ni sla jong ka kendo Henry nganong ipi lada ngila don ni kita ka bor sko tho bat ka bor ka ba champang jong new blay uba shisha kan don ka jingkala ka ba krao ha ka jingem ka ba shimet jingi champang jong new blay uba don bor hadu kata-kata ka kita jong isya kalong ba sau pho ka khot ka ba ar khandai bat ka ba lai phoi ka ong kum ni ai ka bor ha ka ba snow luan bat ha ubam don bor upan roi ka bor ka khot ka ba lai phoi bat ka ong kum ni Henry kita ka ba ap khmi yo trai ken pen thmai bor ken her shejrong da ki thap nyang gong ki pukni kin mare bat kin om sko than kin ya bat kin om sko luai uniken udei utau blei ubang ishakri ublei uba ai ka bor habang sko than bat habang sko toran bat pen roi ka bor hangi khanang ba nginang la ban her shejrong ha ka jinglong man sim gom ki pukni Gomba ublei jingi ulong ublei ubakrao Gomba ublei jingi ulong ubaran bor halor baro niru kumki khon ki jongu bat ki nongbor ki jongu do ngilong ki nongjo ha ki por baro da ka jingkershan bat ka bor ka jong ublei ubaem bat ublei ubakrao do ublei un kerku ya kini ki kentin bana yo penyasam ha kini ka por Amen.